ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Halo ka jing kini jong drugs. Halo ka jing shale ben ki klung khna. Halo ka jing jelai jang ki kam baman. Bat ki ki man. Nginya kren, nginya pasat jing mun. Haka program bekerpang ban malam Shaphi daga bati CTV. Bentagas ngi nginyo alat banyak keren bat iba Desparsing Rani iba di RTI activist. Bat kamat jing keren jongi kan long halo ka corruption dan ka jing bamsam. Bat kum juru halo ka unemployment dan ka jing kedukam. Pidai bonus kan ngan ajing duit je pi. Tian anti korupsi na dalade dengan trikam seno kan. Kemeno. Minister itu pan commission. Kata tip peleng-peleng. Kemeno. Kubli pi baro sisin biang pan ipiang subhai pi syakani program ka jongi ha ka bangi juban lam. Yikiriu shampang ban kren halor kimat ki bakta ya ke emlang ka salang. Dan ru kalbat ngi ya iba Desparsing Rani iban kren halor ki artli ki man bakata kalong halor ka jing bam sab na dia corruption bat kum juru halor ka jing keduk kam landing la ban hak tien pareng ka unemployment ti ki pyang sabai pi ba Desparsing Rani shakani program ka jongi wa ti ngimdan kam shu ban pinithu fi barok la tip fi ba fi tai RTI activist ti ngistunat apply por bangin ya kren halor ki artli ki man corruption but unemployment. Di haswab ngin jam sakhaman akwa ba pinyathu ingi kumno pipoi ban long ta RTI activist. Ti kan ke jiklong jonga te di du ka dei da du na sedang na yeng ni. Na yeng kalong ke yeng ke ba khuat ke ba suba ke yeng ke ba mju don ke ta ka thok syukor ke yeng ke ba mju bam yang bisa ni ba pan keliang ni ke ba ke yeng ke ba la ban yarap yeno ro. Maka ke jiklong jubri sedang na yeng. Tiha benongkong nak laju ngah jing sia ngampoi hene ka bentawan poi kum RTI activist nongkong ngadi kum nong thok khobor kolomism tu ngaset contribute ikut khobor na do sistem khandai punyo tu ter ti hadin nang ta badang i bakan ne jing hadin bakalami kan ka an RTI ak jarsan ti de jing sistem jong ba amat bat kiwi de giro sumpang tu por ki balai ki ke balik keleng ga Delhi kum no banja simentalang hane jing hi banwara kan ka atiak ting istunat ba tu por di ka por senyar kongres ka balawara kan ka an ti hadian ka tu ngala kal aktik ro yang aku no ban nang mo ban le kan ka RTI ti ngatrai au arak ngasuantar arjan fra ma sedang ban le RTI ti kata jing sedang jongang i baka long sukses ti terang ta da ka jing long gum tu ti hadian bade da kejing ya jong por te kalau ami es problem kumne kejing kumne kum tai te beriur ki pa erap te kata ka kumbang ong sakmat ba kejing long jong beriur ka song la yeng te kejing long jong ngai ka long ba habang le no kam ngam yu khmi nong kaliang ka bonong kong ngalei beriur ba bet lagi beriur ki kedor ngai le ban pen bet da ngam la pen bet ngak kriya sandan kata ka de long jong ngau beriur ba ti habaki perlok ki fa erap yang ngam ju pe kanong kaliang ngale be ye ke ba ngade ban le ti kedi kata hi ke perlong yang kumbal batai sakmat ba kumno ngapoi kum ar atibis kedi nadu na sedang na yeng ke jing long khu jonga ba ar da ke jing wara ye kenikaan balai pada da jing tip jong ki brio bangala ban erap ti kum ta te pinyo i kum bai i bangalong kum ta de kan tai Ti bangi poi pat shini ka phang mo pi ba lawa jing tip ba shpang ni department ba pher kapang jongi kedi corruption te haka jing sko jong pi ke department yu ka bajur tam corruption te subu kum kene ke jing rai ke ni shalong chatai ro ti keturong i bagadon corruption tu ka scam ke ni bong scam hang tur ka pisa la splut ka spa sau folklore ka jaka ka bathiat tang sau fu sanang ka square feet ndi hadu prap sanang ka ti kebut pisa pa iba antu la subret ka spa sau folklore entah kum ketu kum nuksa pi ka smart meter ketu ka ba smart batar ka ba connection silak prahajar silak prahajar teliki ban connection tika dor jong wi smart metar ka poi khatwe spa aspa safuar khatwe hajar aspa safuar we ti mo da ken silak prahajar ka poi kumba chispa life nuclear kumgini gi education scam kisiali ngomong ter nanta ini ki cool scam ke bala mi high court kemudian tai raka court
rakut kami hai kut om sania asu kini ki ya kani ka kormen nem sania asu kini ka ofisar sania tu kini pulit dak hai kut kalau om sania asu tika pau ba kani ka skam po aku skam kai ba ka pasusi ba kani ka publik nta taking ba penya da kormen ka we ding ka we khlem kani ka doni e hendet ka doni e hendet ka long ba balai ba ki brio ki kwa ba ekam sarkar ada kimdon jing yo nong balai ki kwa tiga jing khlem jo MCCL mentaro kamut mano don kiti tu kidon ki low level ki ba bamsat nang ko low level mi ki officer hadian bagi high level kamut ki lang government ki thung konsultan kumno bantang ban yo kontrol yo konsultan ban yo snapisa kumne kumtai pi secretarial is konsultan ki jaj kene kapak kaba ban perkhat ya jinglong ni state jongi nenta kum kani ka MECL ngai teman ka snem hapen sutulop hapen siuram nak sarkar ka jinggeli kalong kani ka prapo klur ka balai RTI manga kami hane po khasi jantia si benai kami prapo klur ka income ne ka revenue ka karohil kami tang si po klur ka income de ka jinggeli kalong balai tang tu pisar omla ban siutulop man ka por hapen siu do sarkar tiga jinggeli ka pau ba tu pisah ka bami babuan hi ka lech ka engineering wing kemut ka dei ka taka chlem kumno ban repair ikhtiar ban snai ikhtiar ki badu kumne tai le se pisah nang tu ka ya bun situ ha baya situ pada teng kini gumbang akren tu ka don ka gini ki kasimu ki bam don ke GST kini kita kitiar ki batat transformer bu mentala syalo dono tadi ke bagas tiap jongi don kamban perkhat bahai kan ka skam hang ne bachar kai ba kawe don skam Tiring ba kini jingwat RTI jong pi ka yaram ne empan ti habai dei begani teng nang ne sikmat ngan sapej bahan amar korupsion hadu menta korupsion ngasu i tang ikut kebon mo bakalong kumtu kalong kumne ti nala de gembut ngam pada ti benia hadu kata ngam pada di nya gembut ngam pada wat benayo officially record kilong kumta ngam pada yo arkti ti kumbangi ong mo katin khasi ngi don ka takajing ong kamai ya ka hok kamai ya ka hok ka tamu iyo ka bainong danga ada menteri ka kam hakajing sko jong pi ke ka pelong le se ba hadin jo ka kamai ya ka hok inang kwa shu ting inang kwa raha shu hi kata re ka ba kamai ka hok ka ba hadu kata perkhat nomor bali kamai ka hok hadu mentan ne ka don ka kentien de ka kam don hakentien kamai ka hok ting gi ong bade kamai ka hok hajaka badon ka hok kitu gi badon sap kumplidar ki ongi don sap ni ka di ka hok jongi kamai ka hok hajaka badon ka hok ting ki pen ka makhlai kentien ro ting gi badon sap kum ofisar tu ka ngi di ka sap kamai jongi ban kamai hne hi ting gi bide kim su thu ka kentien ong kamai ka hok takada kalong ban kong bang pi kamai ga hok hajuk menta tela kham namar bale nongum no kamai ga hok ki battery office ro kumong ka corruption kawan hi kaju mo corruption ro ki don lightly ki bom kamai ga hok nta ki no tre office ro ki wan tre kha albaje ne si baje te ki tu ro kim kamai shu ga hok la don corruption nanta na baar kalong ba kini ki korop ro ya ka por jumpa ba ting ya kam bale tang sini la de pawan ki benai ti da poi se ki no saka government ka ju pan commission si khang no kata kamai ga hok commission be kata habashai kini ka officer ki badai hok ban bat ya kam kim ai kamera ki ai gitu ki busulong shutung la de gitu ki konsultan hi kata hamal lagi benta kan kamai ga hok am ngai ba kam don jaka shu ta bansong kam don jaka shu bansong kan kamai jakan marbale nadu na barit hadu bahe ka don corruption ka khamma ga di corruption ye ka por kata khamma ti ka baar ka long ba corruption kini ki low level mi ki officer kitu ga ma ban ba long ba kitu gide ki dong kai kum ka jingking ban penyari kano jing trikam ti lada kibam sap kum ni ka kata ya ka pateng kalong bangi ai jing hikai ka pateng ke jing so jong pi lo kata ban
hi ka hakha perkhat ka siing ong garaibi pareng ong generation code ni kumno generation code ti perkhat si ong garaibi ti lada garaibi lada ngimla ban penduk nalayeng kemut garaibi kan yai penting sebut nalayeng hikai khun hakanu korkom kani ka corruption ro kakala raibi ka her pateng go bong pi namar bakas dang nalayeng la hikai ya ki khun la ne ki khun ki la hikai ya kemi pa ban thok ti la da mentai ki officer ki la sedang tu ka jing yo alat ban pan pisa la ne kum ka jing thungkam DSC mo DSC yang itu pelan dah ngi itu pelan bara pimai pisa pin poisa gi nombar ka basap jadu tapi ai pisa pi poya khamat ti kemud dawan kiwe ro kala ka her pateng dengan her pateng ti ki kum kini ki minister ti tang ban san ka we ka mentani ka juk factory sle ki dawan sing factory gini kita kharch po tribal area ke he ba subsidi bangsa ni we subsidi rebut dak kiklur giyo Ti hakini ko por pangakwa ba pinkiran kindi ahlo ba kani haka liang ka kam ka jam na dawat kam jam menta don kam ha ben itu brio to ki ba ambi thu brio da kilong qualified makanaro ka ba ban yo kam ta jing siang pin wat ye statistik jong brio ge yo kam yo jam kitu ki batrai kam sarkar ki bi pa kitu hi ba yo kinong kendong ki bom don bateri kam sarkar lano kim yo kam magade kum ong phi ka da phim don gijing itu sitom ha ban yo kam te gijing itu bade ha kan kom ka pelong ye ki ban yo kam ti ha kan kom mar ka juk menta ka habaya tho exam ka don kam ka writing test ka don kam ka personal interview phila abha writing test bastat ki ba sempang ki bastat ki basti phi dari personal interview kalau ada lupa ke jing itu aku mau pi tapi jing itu kalau benda ke jing kubli ti ke ba kumno romtep ke jing itu dari badon jing itu kalau ba nga ya pi nglatip pi nga nglatip rasuk kelentiat kini ki bateri sistem bapli tang bai tep jalan ro man kapor bai kali sano bai sibai pindah kenye tu ka bai da singkam la jong ayo itu betul itu waktu beliau korup ada pisah ada itu kita beliau betul itu bangi don kita jadi kam we lah yo begitu dekade kan kentu ro ikseng balang balak umno kin pressure ko ben penduk na ya pernah interview ben penduk ya ta jing itu ba bayo kam kita belong be barok don kita ka jing itu ne don kita corruption ne kam don kita ka no bentar ka ba ya hap na kam ta jing mentoi lang barok lang kin Ti habang ipet ini ki bun kini ki Jakarta Rekam ki organization ki company ki bun ki bana barjala ki bon tre balai le se ki khun samla jongi pan long ki litre pen ban sabar I katu kadon kam naka liang government habdon wa polisi ka polisi kalong ba kin pej apo setiat jongi ki don ki judge company ki bakumno ma don teng rakawan ka company la ki briu ki berlajong ki pala ban tre ti company kalawan ti company ti ka ong mai pimla te bantri ti ka hab ai tu ki bala makilong unqualified ni hab ai ki beri ki bala di da government ka don kono polisi shwa ban warai company de ban phikai shwa ki beri jong la de training ka balai banai ka basau banai ni kono ka kam ka ba de ban training de kono ka qualify ka kam hero de ban don ka polisi ka ba de ban ai ka kanja financial assistant de gino beri Cuba mentah kum ki lain terusim mo. Ti PI financial assistant ye ki beriu ki bala ban singkam la jong. Hirap da kalai benai so benai maka don kan ka IHM tai ka bal ai hikai kum no ban ai set fast food kum no ban ki jat in set don ka inte. Dan kum no pinlong ki kaj pinlong gini kita inte don bro khoj. Ti kalai ka kamrom korumen ban ai awareness la ne ban ai kenja jingirap te ki beriu. Bakila ban tip lani kila ban nang namar bala ting don kata ke polisi ke bajananya kalau government kino ki kam gawan hang ne
babon ni kembang pi ki yo ki beri ke manabar kata pun kong ba ar kalong na kalong government gadai bandon ro ke polisi kalong ba kini company ki manabar apa ki wan sing hang ne gadai bandon fa ka safety nam tai tribal safety lom nom no gadai de bandon ro percentage ba kini ki tribal ki de ban yo akam kata ada kadon kum kata polisi katu company hi kan pha training ya gini tribal ba kini training sabar hadin ba training gan wan training tu ban pendap ya percentage ha ka tribal area ka safety jo tribal kan kam mentai ki ra i beri wan ba da ya we tribal ya rangkat ba 10 lak unon tribal i tribal rangkat ba 10 lak unon tribal ke jingkor dor mesim beri ta tidak dah bawan company government nangkong gadik ban bu ka safety na ka jinsangan dam tak kini ki ban sadu jai ta ki ban sadu jai ka jinsangan ka kam do kata pun kam do matang hindeng teng yong ne snaan ne ban khang ki tourist ne ban khang ki kali ne ban khang ni kita ne ne ngim la ban khang balim la balim la rangi don ka polisi ka bajana em kali kiwan sene kinyeng be tang stu si ka subo kinyeng basia ka nang tu pada kin pick up kin lokal jungi kin keleng tu kalau ada ke kam kidon ki jaka ka ba ki beriu ki di jing di na ne ki sna ki artikel ki jat ki jagi onong pha ki beriu jong ndai kemolong menta direct na yeng songja kali pelong cine tang dosbin iyo nong ayu nang tu ka juga por company ro iyo nong ayu ta babun ki kam ki jam ngemut ki ura bi ki beriu merabar corruption lah sistem ha pidai bonus kan no ngan ai jing duit je pi entah thiet ki bosau belai thiet na company ke babiang belai thiet na company ke batat ne company ke bomi thu memnon belai ke he ke bonus ki minister la ne government ke pay ke bonus menta la sistem ha corruption na ta ki pay ke bonus kan no pinai bonus ngai no si pi kan no pinai bonus menta ki wan gerapido ki benabar hadu baka an jong ka motor behekil ar kam trikam su gini ki rapido ki kamai nambarli kamai khamsiu khajna khamsiu e su kamai bigum tu ni ki basiu hok saupho sampo hajar sisnem tu lagi lajen jar ki rapido kamai su marbali ki rapido ki tu company dia damyo e phakat phikan san government ban pas da kabinet tapi juga por gini ki factory babon ki aero kadai bak sarkar ngati kena baki yo bonus balai kum ong pi balai kim perkhat nak ta jing bet jembiang nyepai ba de ban sna ki an ki kendon babiang mal balai ki bawan tre factory po tribal area ka subsidi ka he ba kadon kini ke bill anti corruption katrikam ne am kata tian anti corruption na dalade dengan trikam seno kan abadalade yalade hamal bentar hamal lagi department kadon corruption pin pai kat sebab pai corruption don lot hamal ni kan trikam kamnon dalade kam dei besok ti imat kene ka kam anti corruption bill ke badina sentral ni ke badina setiap ru tanamar bakal sniu pelat majority lah sencara ni sniu why sniu langum tu pi menta hasam de une intelligent nya kali bantip hasurok don ayu mentar lapoi de kisau hajar tamat ke baka asam ke akem gini nong tu kini ki basim bisa patep kam kini ki basim bisa ne nya trok kini ki basim bisa porli tep form kemne ni ke asam te kadar tri bah du tata habede kata ka anti corruption bill ke mau fi ke ba mpoi khap ka asam menta ka ong number 1 ka development ba bali ka sedang nalayeng ke jingkhoi bat ka la kem ru pen i ru kata jing long khoi na ka government ka kem na phang de hangi ka ong phin kem ni nom ta kem no minister itu pan commission kata ti peleng kem no disebut ada dan menu-menu balam nani ki kwa ban sakhaman ki kwa ban ujor kumno pat kila ban wan sakhaman ani kumno kila ban yo jengaram ti bonong ban nej pokut ban nej ni stai te kam dei basuk iki dan ni ban IFIR kam dei basuk iki ti menta ka basnat kolong kelawan one kala lok to eta na maklok itu ka dika slem banerap yanga ya phi ki batri nam ta imlang salam magalok itu ki don lagi jonggi advocate ki bala banerap lada nang te gimla ban ero kila banerap ban nej po high court ro
Ti kalau kita kadai ka win ka slem ka bala ban yarap. Ya barok ki batrai mon sobha. Dra kilap kano kam be an kam bam sap dan ka kam bagi simbisa portep kam. Kila ban ujor with evidence kila ban evidence gemut kalong nadu ka recording ka voice recording mentah pilih hono pi recording itu ka gino gibri ba simbisa ai gumta na tu ka voice recording kalong evidence pila man submit itu ka evidence apo lo kita da lo kita kan sa le kam ga dai ban le ti pa ba ki habas siwi ai pat lada ki le ndon kam siwi free of cost be lo kita ndon yin siom don ye tang be phab yang be ki evidence gemut kalong nadu ki newspaper ke bagi mi nadu ki RTI report nadu ki voice recording bat kum ta ter ke lada shbu phi le kanu kam ba fi wa jiktep am kani ka RTI dan kam man COA ki kata ka bron kam hak na pa iba kin tip mo kata sipangani ka RTI application te nakla jonga mentan ne ngalai kai bun ba ki ba apply am onga la phi apply da phi don kani ka BPL card de thì thêm don kam jing siu la pai ba de bepit bentas ngi de bentip BPL card da bajiro ka pois pajaro mod free of cost so I submit to number BPL card to application to government te tu officer to pay you la pay fi don ka BPL card I free be ka bajiro don kam e la ha tang ba ka ngat tang si pho tang ka si pho te ka de ka don kam pin siu kata kalong nakalang jonga bang aji saya ta we di bentip ta nakalang jonga pada bom don BPL card dang hap siu be te bai jirok hadien ba siu sepotong card ke bai jirok hap siu be ti nakalang jong pai ba te badon kentu ya pi pai ba long badon BPL card di ben mi sakmat ta nomor tang badon BPL card kala ban sei lu khoj jabo jaban mam don jing siu la ti nakalang jonga kalong kentu ya pi pai ba badon BPL card what you dadon da tak mensia man contribute something nam tak society aba ima perthaim de ban perkat de tang jakpo de perkat ro ke nam tak im lang salang kitu gi bom don jing tip la se ka komno ban contribute ro habale di sia dukan do tadaba mi putharo mo ki ban putharo la long ai kam jam ig bru la jong ha tiga tang akan tu long kali buat subhasa contribute la nes not sinyang em nam tak im lang salang kenang bagari ba jai ben riau kan kiu habar oli dia shab pun kot am ba dispersing rani kwa ban kilin phi hak jing ngo jong phi mila ne man rat ding khong ya ka corruption bat ya ka jingkerduk kam bat hakano ko dor kila ban rat ding khong kini ke ban kong e ban rat ding khong ya kano kam bamsap ke ban kong e ka chong na kaliang government kale show pai ba te upai ba hi ban kong de perkhat chwa number ba phi pha skur kat ni khuan sano gin le te bo sosi kalong ba ha bakiwan gibriu ge bana bar po mikhalia gi ong ba i jala ba lai pholak ba bon khasi le tri sabar da jau umat ina sosi kari ka dut ka ngap hang ni gi don lut ko ayung ne ka climatic condition ne ka don lut dus nadu ki jingbam nadu ki siar nadu ki egi don ki jaj kisentiu ki skut ngi don ki jaj jing itu nak kemudian ngi don lut belum nasional pin compare gue state kemud berkemikelia palong ban compare ro jadi jingkeli kelong baling kerdu kam nang me jar me susi bagi beri kepada bar bawan selaju jelaju ngi ban tip bakasi kilek sebar tang lai pula nak le jonga aku aktivis hakajing experience jonga kelong ba ke David nak kormen mien kalong ba upai ba ha chwa banjiet ekonomi kemar gidi banjiet naik pe ye kata ka jing start don kami metric pass seneng mo metric pass seneng teng pin pule pin sutu ye kanok subjek like metric kadon kam ka wisdom jong tu brio but wan na kalong yeng ke bukum no ten de kim sutu pada nomi khmat wemle ude kalawe jonga jongpi ti kemudian kami kalau benak yang sorkar keba lakadon sia kathong sorkar ban rat deng khong ke bamsap don jing ya mentara da mar bale ka yo kami jam lane ka bamsap ke de ladangila ban le ka no kam ka bala ban pendroi ka yo kami jam ne naikin ka pui haju yo kami jam ka pui i ka RTI jonga ka pui do pratil praja tli ki pos ka balai te bale kim thong
beli gemtung ni ke babuan ni bawa dia kadau kalau bom don bisa tak bisa abu seno tangan po MECL entai ro kalau pos tu arhajar tali ke pos ti kita kasena khajna ka ba khandai po khandai po klur chi benai la yo te belim la tungkam ti giwi department belim ta tungum ta sekretariat da ki post nem ju khot ra na do balai RTI ngam ta kala sedang ben khot tu ka ba ngang nuat nga kalong ba nyayo akam ban yo akam langkat ju barok kalong ban penduk ya corruption an penduk yo song ba ki barok ya naduk ki nong kendong haduk ki nong ser ki yo angkat kemde kim tengah tu badon pisa yo akam kumbalong menta te babuan hi badon pisa yo akam bo haju kin po haju badon pisa mi akam ti ban penroi ya akam ba de ka song hi polisi jo sarkar ti kublishi buan ba dispassing ya kapor ka jong fees tanat yo ya kran kan ni mo ting kermen ba ka program kan ajing mentoy ru ki babuan ki bapen ne si kin yo jing tem haloka corruption ba kum churu haloka employment kublishi buan ba ta kublishi buan